Kadba u Presiden Benjamin udang lejpej yaki sipai IDF ki bamat yaka jing mensau haka jing yakun pat ki sipai jongkari Iran poi kensan ki misai jongkari Iran ban penpra yaki hospital kadba ki IDF kidang thiepang ha po jongka hospital pat kiwe ki bapang Light Stalin u Benjamin naka jingyap ba klempoi perkat hadu katne ther dusmon ki sipai jongkari Iran ki nos ki bapej hapo jongka hospital ki layo banseno yaki khenlung ki balamat yaka jing mensau hakane ka hospital kat bakisngi kinangmi omdon chu ka jingsuk hap deng katma jongka Israel pat jongkari Iran kum kane ka apot ka je yaki khulung pat yaki longkemi i badang don hap deng ka jingpang hapo jongka hospital Siem jing u Benjamin kum uprai minister jongkari Israel bakat ni mat ka jing dunong pat ka jing yambru ka basir khei mat ka jing mensau ki khna kat bakidang thiepang poi ki namding hakane ka hospital pun sipun ba ki bamat yak jing mensau henry ompadyo jingtip hadu mentai yaki balaklat menin ka pratarik ka jing poi kensan ki namding hadu menta ka khandai tarik ompadyo jingtip ki donne ki balaklat hakane kajing chather ki namding kat kum kajing penpau u Benjamin kum u prime minister jongkari Israel ulaong kane kalong ka kajing yambru ka basir khei hapo jongkari Israel